Kipet ngor kaput India Bangladesh Border Security Force BSF kila yok kem riu Tylli ki Masi baki nong khayi ki thmu ban shalan tu lengba ki klau barben sha Shillong kaput haki Than East but West Jante Hills District. Ki BSF kila yok bat ru ekawe katrok ha kyang kabakit smam da ki Masi ban shalan sha Bangladesh. Ki BSF kila ong baki beri ki badan keti haki kam shalan tu ki Masi kila anpat baki pet ngor kenomi na lagi ketem ban paharai ki kaput hakapor bajur bhau slap. Pause kila ngat haka Shrip bat layo kem ki Masi. Hagini ki hendriu benai ki pet ngor kaput BSF kila yo kem amduna 8,000 Tylli ki Masi bala thmu ban shalan tu sha Bangladesh haki Than kaput ha Meghalaya. Ki BSF ki pet permanru ye ki babon jat ki kamrunar khayi tu bad ka jingrung jingmi jung ki kunhun le no ha baro shilenter ki kaput bad ki ri bamarjan ban yada ki pat ba jo kari India na ki jing snew pat jingma ba bonjat.